Entonces simpat nga ke subhay pig palok pag pravnge kiyo basap yagani ka jikai lingba kani ka media pangisungu yublay na kamanta kani ka program lo ala dengi bilaban siya singo biang sisin yagani ka jikai kabede pang kahima ka jong blay paswa bing peteng in paswa ka jimut jungi sya ublay lingba ka jing duai tanya duai iwan khmat jong me ukpa jong ibab neng ban aingu eme na kabantakan ni kabu bakalan bamal ayangi pangila banyo singobi ang katin ke jomi kerkhui baro kibas syashkor bayangaru tam ban ay ji kai bulan kot ang ni kapor ha jare bakhema ka jomi kerkhui ngi wei pi wei don kan bangi bakata ji kai ka damlong bale no ein rai kawanyo chaka ki donut ba jimut jongi ban pungkre yangi malong ke nong snong ha po khema ka jomi ini barong ibu tiwi pa na teng jisu amen. Mentang ni keren biang sepang kahima ka jong blay bat ka jeng keren jongi mentang kadai sepang usim jong kata kahima habangi ong kahima jong blay ngi suthu ba kata kahima jong blay dei ma uhiru usim jong kata kahima kumno lo usim jong kata kahima ka jeng keren ngitip bau blay udah bathaw ki kay baro bal IT hau Jesus Christ insya bantaw ya ka beneng ya ka perthai ya ka beneng jo ki beneng makumta ter ya kaning ila ban syam na kastiu apostle Paul sya ki prab nga Kolosai inya pule ban nga na kaneka lanong ka benengkong kadkhat ka bakhat san hadu ba arpau ka bede sipang ka jing pelong berkabor ka jong Jesus Christ ya ka bala ai hu balong kumunong thaw nong pelong hane ka ong ka jing long blay ba ka jing pen im Christ balong kadur ublay bamla yoi bala khanang kong nagjing thao baro hane kamot bawdei ba u jing thao handrei yau bala thmulpa banwan long bre wata kamot haba naba u la thao ki baro haki beneng bara ka khandau ki bala ban yoi bar ki bamla ban yoi laki khet la ne ki himala ne ki jing sinsal ne ki bor ya ki baro kain la thao dau ban yau Baulong mensua ki baro barhau ki baro ki aine alang baulong ukhli jong kamet kabalong kabalang ubalong ka jing sedang ubala khanang kong na ki bayap ba unyo along ubahalor haki baro na ba ukpa ulas ngobhae ba ka jing dap baro kan syong telihau badau ban penyesuk no ya ki baro haladehi haba ulala pelong ya ka jing penyesuk dekat senam kading pna jong dau ngaong laki ki ba hakendau lani ki ba hakibeneng karkum kane ka jing pule jongi ya ka ba upol utho sing prabo e Kolosai upen sotho yangi badai Jesus Christ uta u nong tha bu nong pelong badai ma uru dakas nam ka jong u daga jing yap jong u usiuspa ya kane ka perthai ulong utrai jong kane ka perthai ar sin hane pen i yangi bolong nong thao long pau nong thao jong ki bar khat jong ne ka perthai bar ka beneng jong ki beneng de ma u ba thao bar ka jo ka por pat ula sius pa ru yangi ka perthai ulong utrai jong ka perthai ar kala kata kamot namar ula thao ba ula sius pa ya ka kat kum ne jing ple jongi im ju khamyo sno kat bandon unu sim perthai ba thao hi ki ma la jong baru ban IT la ka jong jing im na ka banta ka hima dei tang u Jesu Christ u bang yoi kat kum gani jing tho ubala kloi ban ai la ka jong jing im na ka banta ban long u sim jong ka ula IT la ka jong jing im ba dei ma u ba thau ru ya ka ba ula kloi ru ban suspa ya ka na ka jong jing im kum ta u dei hok ban long us im baru try jong gani ka perthai tarangin phairu nakastiu apostle Paul saki prabngai ki badai ki Hebrew kalno ka badengkong tarangin pej adu ka khat ka bapra ter hang to ka pan iyangi ya Jesus Christ hane ka ong nadu ka khat bapra hanrai sapang utau khon uong ka khat jong me ablay ka long saki bam jukut
Ini pulih kitab jong Daniel kalau baar besau-besau siapa ang kata kihima bam jukut ke jong blay kabaun sepenyeng hang nia pertai. Hane ka khet jong me ablay. Ka khet kata kamut udah usim basyong kata khet. Yau Jesus Christ la thong bolong usim sigi bam jukut. Hanrai siapa ang tau kon uong ka khet jong me ablay ka long sigi bam jukut ki bam jukut. Par udeng sensyar ka hima jong me. Ulong udeng sensyar ka jing le hok. Mela i ya ka hok, mela isi ya ka bam hok. Namar kata ublay. Ublay jong me kany ulapan selak ya me. Da kompniang ka jing kementam ya ki parlok jong me. But me, ha ka bamanang kong, a try mela pensyong nong rim ya ka kendaw. But ki beneng ki long ki kam ki ti jong me. Hang ning yo i yo Jesus Christ. Yau bau blay wak pao lo ai ti hau Jesus Christ banong usim. Unong sensyar babam jukut. Balai udon hok balong usim jong kanai pertai namar ula IT ade balong usim jong ka. Ula IT la ka jong jingim. Ula syayap na ka benta jong kanai pertai. Namar hadin bau Adam ula lepop. Namar ublay ka banengkong ula IT kanai pertai hau Adam. Balong usodar ane balong unong pech jong kanai pertai. Hendrai na ka daw jong ka jing syarem ka jong u Adam ha usaitan. Hadin ba ula pensyoy ka lok jong ka im. Barkumta ikan ma wa kawi kapor u syaitan one of Jesus Christ hadin ba u Jesus ula sya jingit sa pusngi ba sa pumit ya kata ngira ban syama gospel ke Matius nong besau. Bar u syaitan u terwai kani ka perthai wong ada medam ban mane yang ngangan ai ya hima jong kani ka perthai baro. Kata kamut ba kani ka perthai sipor kalalong hapok ka jing pech ka jong u syaitan. Baru Jesus Christ wan ban thit biang ya kani ka perthai dar ka jong ka jing im bad la ka jong ka snam ka bol sispa ya ka halor ka ding phna kani ka de ka jing yathu ka bangi syam kat kum ka tin jong blai uni us im jong kani ki hima udai us im bam jukut baladangi pulene ka kitab wis ya talnong ka ba kendai ka khat ka ban riu ban nhiều hane ka thu ulpa sapang ka jing wan long riu ka jong Jesus Christ wan sini si perthai ban sim tipat ya ka perthai ka balahap hapo ka ti jong ka jing sensyar ka jong usim jong ka jing dum ngila bano hang ne ka ong ha kitab usya ka nong kendai nadu ka khat ka ban riu ter ngin pule ka ba ong gum ni namar hangi la khaya ukhon la ay ukhon hangi te kajing sensyar kan long halor ka terpeng jong u. But on khot ya ka kerteng jong u bapela unong sela ublay bakrabor ukpa bam jukut usim ka jingsuk. Kajing roy kajing sensyar jong u ba kajing suk kan om kutsu halor ka khet u debit ba halor ka hima jong u. Ya ka ban penyang ya ka ba ya ka ban Krisyan ya ka da kajing bisyar bada gahok. Nadu menta berhalakarta kajing sirhem utrai ki pat kan pendep ya kane. Le thul pa ba utau usim jong kata hima. Ulong usim jong kajing suk. Usim badak tan kajing it sudah. Wa langi ki breu sisyang le la persyaya u ki babon ki benta. Penban kajing it jong u ba kajing sirhem kajing u ban suspa yangi ban job biang yangi da kajing it. Uji Kristus pun bor ya nu ban long kinong sinong apa gi baju. Hala dangi pa yak si mendai ngi gi nyat ma ko bajur kai ba. Ba kitu ki ba syak job tma kila kelalong ki rayot ki jongki. Tu ki sim. Hang ni India ngi tip sibon ki sim ko beli hartma. Ko ki po jong arang sep ki po jong akbar ba kumta ter. Ini sibon ki sim hang ni hapo India jongi. But job tma ba gitu ki jaka ki baklai kurup bakal job tma kila pelong ki kum ki rayot ke jongki dan ki merau ke jongki rayu Jesus Christ usim jo ke jingsuk ujob tma ya ka donut ke jongi ujob tma ya ke mensim ke jongi ujob tma ya ke jingmut ke jongi wan seni seperti ban sedang ya kata kihima bagan jam sim syua ngin siapa ya kene ha ka ka skipat kumno ba ya kene kihima jong Jesus Christ kane ka bangi don menta kare kihima bagan jam sim
Uno badan benta hakihima bukan jam sim jong Jesus Christ. Sadon bentaru hakihima ba basisha kabala banyoi da kihmat. Ngila banyak pet naga gospel kat kumulukas kalnong kabakan nyau hang tungi sutu. Ya kani ka jingkren ka jong Jesus Christ. Ba kadon benta kani kihima. Dan supule kani nak dekot kaba arfau kaba onggum ni. Teh ba lakli ya uda kita ki parisi odalano kehima jong ublai kan wan. Ulih tu aki baula ong. Kehima jong ublai kam wan da kabakmi itu lamne kinom ong hakmi hang ne lane hakmi hang tai naba hakmi kehima jong ublai kalong hapo jong pi. Jesu Kristus kot yangi. Bandon ha kata kehima bukan jam sim jong. Uwan ban penpau ya kajing long ka jong pa. Uwan ban penpau ya kajing long jong kata kehima ka jong. Kaba un seseng. Ha kabakut jong ki arta jong ni kapor ha kani kapor sai. Shua bu Jesu wan ni haban pen krek ban long kedong syong snong hapo kata kehima. Ba shua bengin rong ban long kedong syong snong ha kata kehima. Ni dai shua ban pediang ya Jesus Christ ha kajing mut. Ha kamen sim ba kadonot ka jongi. Ba kajing im jongi hi barok kawai. Ban long kedong syong snong ha kata kehima ka jong Jesus Christ. Dan pule khaddo ikani kawai khot naka kitab Jumlah Pau kalnong kaba khatway khot kaba khatsan kaba onggum ni. Baru angal ubahnya ula pensawa. Bar kalong kiktin ba jam abneng kiba ong. Kata kehima ka jong kapersai kala jalong ka jong utrai jongi. Baru Chris jong u. Te un sensyar ken syakibam jukut. Amen. Kani kadai kajing IT kajong ublai hau Jesus Christ. Ublong usim jong kata kihima. Kabane sigibam jukut. Hadin bau Jesus Christ ulah syayak Allah keding pena. Ya kabo jong syaitan la penkut. Umla syuk ban kam kenti ya kani kapertai. Ba kadai kihima kajong u. Nama la IT ya ka hau Jesus Christ. Han Raymond tau Jesus Christ udang up ya iway piway nangi. Ban pen krek ban long kedong syong snong ha kata kihima. Ngir si pule kam syai bat kam jeliu syuk ha ke singi ke por ke bendang wan. Mar kadai series menta kadai series number 2 ong no. Bat ngin saya syem piang bat pi ki parlok ki prabungai ha ka waipat kasngi banyo asngau biang saya ke jing pen krek ke jongi pada bandrung sya kata kihima ka jong blai. Ngir sia peteng na katu ka jing pule jongi kabang ngadap pule ha ulukas kan nyau. Ngin siap teng nang to ngin siap pek pat kumno ba kita ki bre ki ban long kinong syong snong ha kata ki ma ka jong blai keri ban long. Namo Jesus Christ ulawan ai hangi ya karu kom im ka jong u. Ba kita ki ban im ha ki ma jong u keri ban long ru kumu Jesus Christ. Kata ka dai ka jing khot so ba ka jong Jesus Christ ngi wai pi wai. Bangin buat ya u bangin eat ya u ben pen krap ban long kinong syong snong ha kata ki ma jong u. To blen ku ngi wai pi wai. Amen. Persuaben pengkut ngan wai biang ba ngin IT ya kani ka kubor ba umun sema ko jong blai un kta ge donot jongi bangin long ge dong syong sinong ha kata khima ban priang yu Jesus Christ kumusiem ba unong suspa unong pen em utrai ge trai usim ge sim danu nadu kani ka sngi nadu kani ka khlemat ban pen khre ilade bangin long ge dong syong sinong ha kata khima jo to ni do wai nyai ngo email try blai sen pat na kabantakan ni ka kubor ka malaay ang ilang bakak tin ka jomi. Kaban penkre yangi banlong kinong syong sinong hakihima jomi. Yarap yangi way piway pagin eat ban syakri yami. Pagin eat ban penwanduri lade hakijing surim ban mi. To hikay yangi atry takabor jongi sisyang inom la ban lay ay namang ilong kibapop. Ngimla sisya ban pengkelay kat kajing long jongi. Kumla thok aktin jomi. Ula basaw mla ban pengkelay kajing long kajing thok kerweng ka jong u. Baru Ethiopia umlaan pengkelai sini doa jong hukum ta mangiru imla. Lam dah muslim jong me biarap yang isisya pengen pengkrek banong nong syong syong hak tagi ma jong me. Turunkat bangi kerku yangi. Kabing yap kami inti kata jong arsin jong me. Pamen sayi ki ma jong me hang ne pertai. Ya gini barong ibu tibingi pan dengan Yesus. Amen.